Kublai shibun ni pi baro, hapdeng sobhai pi sashisien shaka Israel channel. Mynta kasi, dan peniye pi ka Jerusalem ha ka Por Thma. Mynta la palat ya ka bnai, nadu basdang ya ka Thma, hapdeng ka Israel bat ka seng lehnoh Hamas, ka jingyale gampat kun. Ha kini ki bnai, shibun ki laja, bat kamtam ka jingjot ha Gaza la ban kenshu. Ki jingjot jong ki ying ki sem, ka jingdu ya ki jingdon jingem, bat shibun ki wei ki wei. Hadu mynta ka jingile ka dangjur ha Gaza, bat hakitan kaput bat ka Lebanon. Henry, mynta kasngi ngakwa ban pin pi ya ka jinglong jingman ha Jerusalem mynta ha ka Por Thma. Ho ka jingdon jong ki turis la ne ki na wan jong kai perthai kala kenja namar ma bun ki flight la cancel lun. But bun kimla ban wan. Kam long shngai ya ki nong wan jong kai perthai bakin wan hakum kan e ka por. Tang ba mynta hadian bnai kaladon ka jingsdang banwan pai biang jong gibriu ha kaba gibriu kala ban lektre lekta bat ki lasdang ban im kejing kaba man la kasngi ke kaba pio mynta kalong ka jingkenja ha Jerusalem man kapor dap daki nongwan jong kai pertai na keleng saudong Henry mynta tang kendiat gibriu kani kakta iaka old city ha Jerusalem hakaba bon ki dukan ki thili ki lintiyat ki suda badyo bon satang ki traishnong ki ba imbasa hang nehi kani kalakta bha iaka kamai kaji ba man la kasngi bon kini ki dukan ki kamai da ka jingwan jong ki nongwan jong akai pertai bat ki pilgrim Henry mynta kala long thik kumba hakapor banjur pha ka klam covid jong usnem 8,000 khat khandai ter hakaba don ki nongwan jong okai perthai namar ba la khanglut ka perthai hi ba ro ka wei ho yamanta ka jinglong jingman ka khai ka pateng ka la hiar bat ka jingwan poi ki nongwan jong okai perthai ru ka laduna bha Henry gumba long haki snam baladep ka don ka jingerman bakan wan pai biang ka yo ka hat ki briu ka khai ka pateng bat kumta ter namar ka Jerusalem ka long ka nongba ka ba per bat ka ba kerpang bha don bala ban khang ya ki briu bakin wan shani bat sashisien kin sakar soy biang ki umpo liu jong ka jingerman kublai shibun